nengkong nak cakap boleh PUI kan ke por bumta lingba jong ni ka channel ka jonga MR Don channel. Hakaban nengkong nak cakap ngakwa bania keren kato kat ni. Sapang kan ka rikasi ka bait ka jongi. Kan ni kalong ka rikasi ka bait ka bathon ka jongi. Ngila sya tare ngila sya lucia da mano remano ngongi pi pajba. Mar baleng ong kumta namar ba hap ngilong ki nongwei te halagari. Pinong kumta ne. Ngilong ki nongwei halagari. Baleng ong kumta namar ba ki ba bun hagini gisngi ki ba ki hagini gisngi jingi ki ba manta ngisha pendik daki poiwir daki poyei sisngi ngisha berngem ngisha bersit bat ngisha peniap nagapor sakapor hapo jong ne gari kasi ka ba ik ka jingi kadangut ki mensim jong ka bri unyo trap bagi dikar baki poyei baki poiwir ki poihap ki wan ya ka ban lucia ya ka ne gari kasi ka ba ik ka jongi ki im jakpo nang ne ki wan ban krong ki wan ya ka ban 13 ngi yang ne hendre ki thau kam lai peu jaj lai peu kom hapo gani ka jela Meghalaya la ne ka po ka jela ri khasi ka jongi namar kata kadau ngilong ki nongwei halagari hato pim sngorem bangilong ki nongwei halagari ngangadon ka jingkta apo ka mesim junga ngangadon ka jing sngorem hadu kata-kata bangilong ki nongwei hala kari kabait kabathon ka jongi ngisir mensim habang yat sharum saneng hapo jongan ka jela ka jongi balai ngong kumta namar ba ki don ki riusim kabu hakapor ka bangi don we arngot hoj hakapor ka bangi don lang hakapor ka bangi don sibun briu ngiong hari lajong kat bamon ngisat perta kumta dainam henry ondang ila don we arngut hari lajong romdon hari nong we romdon ngisya be thong da kita ki poi hap ki poiwir men shisngi hagawai gasngi nga yathu kanai pi spang ka jingmat ka junga hapo ka sor selong hagawai gasngi ngalik chapo sor selong ngalik don kam te hapo pibi ka jingkamnya ka bala palat te kumya totsken bat kita gidikar mo gidikar ki don arngot te tarai ki gidikar ki de bala dabdi kenjane dabdi kiatne gamnone ki kmat log bo yang bat ki kmat log ki ba sau ani la sngo mas ngok trim man pek kada ka kmat jung gidikar tingni ka met junga kum pendegen nyo to we brun mar khamnya damo ndregi ong ki poyenga ki wat banya mut banya dat banga ki kren ria la kumne kumtai henry ngapan ngong ki ong hapoyo de ba mo hapoyo de don yam ka jimbakala ka jingat kumni kumtu henry ngong ki mut ban tarenga ong wat nom tarenga yo pin mensong ngong ki kumta namar kata kadau ti kani ka jingya kut ka jingi kata kapor ngarung adon parlok de kala syukut no kumta te kibabun gini giriu kasi jingi kat ngini nang ya nia bat udkhara kata kapor kisu ya pekai kisu pek TV dei namar kani kadau baki nongwei ki le trai hapo gari ka jongi lara dei kum mangane lara sya tarekti gi briu kasi jingi sya phoi gi riu kasi jingi dei ngala lekban ya keren pi tigitu pat kimya kerek kisu pek TV kisu ya pek linga aja kabungan yarap tem ki ya kerat ki ya petman ngat ngong di karong wat nom kta nga kane kade jing bakala me mo wat nom kta nga tang chu kta nga kunma ngong yi kumta ngang don tot smi ayam tu tot chu kade kata kanong rim ka bangang adon ngam kwai ka pendik yano wan pendik ki weru nganom la bersya ngide bandon kum kata ka mensim nyemdei ban lei pendik da wan pendik makipat mangi ke ngin stang kata kade jing sya tenga kentu kenpam ia ki kun jong ka briu nyotrap nyoskum ngimdei ban pek TV ngimdei ban pek kai lada ki riu khasi jongi kisha kta akti kisha banben da ki nor kino ki briu mo ngidei ban long ki biya terligen kumba pirwai ri khasi nga I ya pha nga I thon ya pha te ngidei ban long kumta gen kumbangi ruai te kumta gen hab ban ya I paragasi
prakara ngimde ya ban ailat nang nis kemat mo ti kalong kumta phi tengadon ban pasat kumita kane kalong kari khasi ka ba ik ka ba thon ga jangi ngimsha ya ka ban lan wan lusha da manor mano ngimde ban sha ya ka ban long shakri hapo ka jala ka ba ik ka jangi ki babun hagini ki si ki jangi ba manta ngiyo i dala ki khamat ngi saki dala ki khamat ki jangi baki riu khasi jangi kirit mensim nagapor sakapor katangut ki briu ki bala sha peniap daki nongwei hapo kani ka jala Meghalaya ka ba it ka jangi te kalong ga i ka ba ngausi kalong ga i ka ba ngok thang habang yo i kum gini ki khubor nga don ko jisroi hapo jonga mensim ka jonga parari ngong ye pinga kentu kan pham ye pi long teli halagari wat nam lom khau e halagari lada ki tot sepi mapir pin tot cheki pimdei ban stang nang kong mapi kata ka de jingsha mo don't touch me, I am to touch you kata ka de kan nongrim kaba ngihap ban don. Don't touch me, I am to touch you.